Kini ketika Akashvani Shillong ke khubor man pulia di kesan li jana kimat bakongsan juga khubor. Dakawai ke sur rai ke yang darbar thau an ke Meghalaya ban persha ke jengti uranium ha Meghalaya. Ajing menjur ka darbar cabinet jong sarkar Meghalaya ke jeng penkelai ki kendon ka Meghalaya Identification, Registration, Safety and Security of Migrant Workers Rules arhajar arpho bat kiwe. Pelat ba Menteri Rangba Conrad Sangma ya ka CM Impact Read and Rise Meghalaya program na kabentaki kinarit. Bat pediang ka KSU ke jingkhat ekren ke sarkar Meghalaya nyopho na kasispa ke jingdawa ka seng jugi samla puli kila urlong. Ki khubor ki bapnia. Ka yendo ba thau an ke Meghalaya nin kasngi da kawai kasur kala pas ya ka government resolution ban persya ya ke jingti ya uranium hapo ka jela. Menteri Rangba Conrad ke sangma lawan ra ke te resolution ban kentu ya ka sarkar pedeng ya ka tanat Atomic Energy and Uranium Corporation of India Limited ban kta nile ikinu nugi kam ki be dei bat uranium ubadan hapo ka jela Meghalaya. Ketika rai ban persya nakaliang ka sarkar jela kalong da kabasai persya ya ka projek balatmu ban pentrikam kabala akhirteng ka keleng pedeng soyong maut haba project ha West Khasi district da ka bakaduru halor ki jinglong jingman ka jaka Meghalaya kabalong ka jela ka bajur salam babun kilom bat kirian ka jingma ka baap na ka jingtua khandau kabala banja batru halor ka jingsenya ju ki ba ha ki sinong ki thau ban yo ya ko umbam umdi na kitulong ki badan hapo kisnong jongki unang yalam kaliang persya apo kayen bar thau ai Dr. Mukul Sangma ula pediang so bahaya ketika resolution kat baki be ki dekhot jong kayen bar thau an ki kwa ya ka jingya da ya ki hok kum ki trai khandau jong ki riu pat ba ki jong ka jela batru ban yo ya ki jingtip ki basai halor ka jingni na ka jingbut din. Ka darbar cabinet jong ka sarkar Meghalaya kala ajing menjur halor ka jingpen kala ya ki kendon jong ka Meghalaya Identification, Registration, Safety and Security of Migrant Workers Rules arhajar arpho da ka bapen sunrap lang ya ki jingyo i kat kum ka jing syam jong ka sarkar bat ban aru ya ka rukam pentri kam ka ba khamsai ki kendon ki belapen kala ki kedo bat batai sai ya ka benta bat ka bor ka ikhtiar jong ki nong tre sarkar ki bapen telun ni ka kam ki kendon bat rukam le ha ka jinglet jurep bat ru isin jam ki bedai ban syem kat kum ki kendon an ki bekentup ya ka jing siu kuna bat ya ka jing set patok on ajing kai pentbet ru ya kinong tre sarkar ki bedai ban penya ya ketika kam kenang ban la pentri kam ya ketika an hakar kom ke bedai susu ka cabinet kala ajing menjuru ya ka Meghalaya flood plain zoning rules arhajar apun riu ya ka bala sandur bat thau kat kum ki jing betha bat ke hukum na ka sarkar India na ka benta ban te la kam bat pentri kam mi ki sin jam ki badan kam ha ki jaka ki beju ja kha ki jing sle kaban trei kam hakeleng ke jela Meghalaya kanang ban yada na ki jingma jong ki jing sle bat ban kenti ki jing singan ha pedeng ki pat ba ki besong basa ha ki jaka ki beju ja kha ki jing sle ka darbar cabinet jong ka sarkar Meghalaya kal aj menjuru alor ke jing terwa ban pen bena ya ke jing ther la ba lani ke jing wan kali air ke bajur tangi ke cyclone bat ban pen ha ki ha ka thop state lani local disaster hakini ki kindia snam belala ka jela Meghalaya kala sakhi ya ki jing julor ki bajur na ka daw kali air ka bajur bat ka jing ther la ba rangkat baru perthat bat ka leili baru pria ya ki ba ha ba ka thop cyclone ki ba bu jing e sibun ban pen bena ni ban sim ki sin jam ya rap ha ki ba kum ki te ki jing jam ka jing pen bena ban kunthop no ya ka jing ther la ba upria rangkat uperthat bakalili bat ya kali erlang thari kum ki state disaster lani local disaster kini arab ye ki borsen shar ban khamsai hello ki jingja kabala wanra jingjulor bat ban penti kenapat bakitu ki briu ni ki shinong ki bala sakta ha ki jingjulor kin yo ikilat jing arab ki pedan kam ha ka por ka babiang bat ha ka rukom ka badai kani ka kubor kawan sepi na ka Akashvani Shillong Naka Akashvani Shillong tangin ibiteng yeki kubor ki berang sa.
Menteri Rangba ka Meghalaya Konrad K. Sangma nim ka si ula pelat ba ya ka CM Impact Read and Rise Meghalaya program na ka benta banwan ra ka jinglong la kloy ban puli habdeng ki kina school salon sar habro ko ke jela ka thong jong ka tiga program ya ka bala pli bat pelat ba ha ka kamra jingelang ka ba markhap bat ka yen ro bar thau an ha Shillong kalong ban penti kena babaro ki kena school ki bahakarta ka bah news nam seneng kinla ban puli tang hapo kalai benai ka sinjam trikam jong ka CM Impact Education Reform Program jong ka sarkar ka ba ka jing thmuhi kalong ban kenti ya ka thok ka puli kalong ban penio ya ka nongrim jong ka thok ka puli kham tam ha pedeng ki kena ki ba ha ki than nong kandong usang mau la banjur halo ka jing pentrikam ya ka tiga program ha ka rukam ka badai ka jing buat dien ka batesta bat ka jing pen baha ki ban yai beteng ha ka tiga ski la pelat pet baru ya ka kot ya rap na ka benta kino hikai ban la pentrikam ya ka tiga program ha ka leng ka jela ya ka bal ai kerteng a teacher training guide for universal reading readiness ha ka jingkhot ka sarkar Meghalaya ka KSU ka mi jinge kren nin ka singi ka jinge kren kala poi ka jinge sothu jingmut ha ka bana kaliang ka sarkar kalala ban pentri kam ye ki babun ki mat jing dawa jong ka KSU kumba nyu pho na ka sispa bat kala kular ru ban pen urlong ye ki we ki mat ki berangsa dei helor kani bana kaliang ka KSU kala pen bena ban sange so sipor ye ki jinge ki ban aila de ka sarkar bakan le ye ka ka bakar kala kular ka dorbar cabinet jong sarkar Meghalaya kala ajing menjur ban thiet jaka ha Southwest Khasi Hills na ka benta ban bu ya ka kum ka district land bank ka jaka ka bala yo jing menjur ban thiet ka dan kumba khatsan eka ha ka snong mountain ka ba jinga 100 km na makrwat ka balong ka district headquarter jong ka Southwest Khasi Hills district ha ka dor r point iwei khindai klur tengkang la pendap pura ya ki kendon baro jong jing truwa ki ba kentup ya jing le sarjamin ki jing ajing mut na kaliang ki bor penya district ba ki ya ka jing bei tengka na ka benta ban thit ya ka tege jaka ka ba ka district kala ban pendam kam ha kanu nu ka kam ba ka thmu hadien habut la de mang lepa na du ka por bala thau ya ka Southwest Khasi Hills district bat kaladan hapo ka jing pendam kam jong ka bor penya district la bun snem ka jing thiet du ya ka tege jaka kan yarap ya ka bor penya district ban thau ki nu ki jing te jing sina kum ki office sarkar la ni ki jaka ai jing sakri jong ka sarkar hapo ka tege district ka dorbar cabinet jong ka sarkar Meghalaya ka ajing menjur halor ki babun tili ki jing pen kla ba ki jing pen bha ya ka rukom thungkam ki ba ka thong hi ka long ban pensuk ya ka rukom thungkam ha ki kam sarkar ha ka rukom ka ba khoi ki ba sai bat ka bam dan jing bu ri ka dorbar cabinet ka ajing menjur ya ka jing penduk no ya ki interview ban thungkam ha ki post group C non technical ha ka sarkar Meghalaya na du ka sitere uklal kot arhajar ar punyo kat bai ki post group C technical pan kin don ki interview lada dan kam ha ka bana katnat personnel kan pen bena ya ka thop jong ki post ki balaj ka cabinet la ajing menjuru ya ka standard operating procedure la ni ka SOP na ka benta ka jing thungkam da ki district selection committee kanang ban penti kena bakar kom tri kam kan long ka bayat mar kum ju ka basai ba khoj bar ka bayat kat kum ki kendon habaro ki district jong ka jela on aji hikai pentibit iki nong tri sarkar ki bedi penyat ya ketika kam haswa ban pentri kam ki SOP sekiwede ki kin hon thungkam ya ka program aji hikai pentibit ka ba arsilenter halor ka proposal system for drawing and disbursing officers la penlong ha circuit house hall mairang nen kasi kabala penlong da ka directorate of accounts and treasuries da ka jingi trailang ba ka treasury office mairang ka thong jong ka program ka long ban penklan ni jing tip jing nang ki officer sarkar ha ka bede ba ka Meghalaya one digital platform ha ka ba ki risam phang kla batai sa phang ka proposal bat ka file module bat ki rukam pentri kami ki ha ki jakatri kam jong sarkar Katu gani ka kubor lakon kablawan sapi na ka AKASHVANI Shillong. Ha ka por prabajing ini so pat pa ka Delhi station na